Uba Adilbat Nongrum MLE Kakun New Trap National Awakening Movement Knam Uladawa nak sorkar jela bakadai ban pejnia biang ya roster system rengkat ke jingkeno bakalong siliang kman. Uni unong thoang loong bah kapor bawanra ban yekren ban pinbet pinbiang ya reservation policy ha katungkam tungjam penban lami ke jingkeno bawanra jingsngo yeper. Daga bakeno ba menta kan ka roster system kadai ke penyepat penyepra uloong kadai ke bola shule kerki bat ke sorkar jela kadai ban pejnia biang ya kan yang benta kisam lawat kam wat jam ha jela. Kum unong mi khamat ngaban keren ngamla bar sangap ngamla bar supek ngamla bar yapen balajan collection, and I'm here to speak with responsibility and authority. Ngaku apan keren ke clear message ya ka ngaku apan pa ke clear message ke government MDA government badam kam review habari bani ka roster system kam implement kalong two bias kalong imbalance badam kam kumino mi khamat barwan ra ita ka balance haga jai bani bujongi ngan perken mau haga bang lawan ra ika state reservation policy ha bang adawa bade ban revamp ban review nama kalong outdated Henry nama ngalap iba pun ha bade ba job ha bade ba ka job reservation kalong ka bon ka floss ka bon ki jingduna ti Henry laong pat ba kalong communal nginum la nonra Henry ngang semua badong ba ladang wara ma ti por pinong badon kala bandon ki jingi so pier jai ben riu hatu kani kar kom implement ka roster implement hatu kanum wara ki jing pia ba ka jai pier jai ben riu manoban si mu jing clear bar nga sngo kani kadai kejing bakla jong another blunder mistake ka bala commit da ka executive ha ka ba ka legislative ka shuatia tinga sngo banai ka burong manai khoblai khamta me ka honorable high court ka bala kentu ya ka sarkar Meghalaya ba ka dai ban implement ka roster system khana ba kan numdon ta ka kanumdon ta ka jinglong imbalance timbar ta ka daw ngasngo hani ka por ba ngidok ka ban penrem da baro kinong song bat kham tam ki khon samla ki bathrang ki basliang ya ka kam bat ngahaban bu ki jingkali sei kita ki amali ki bat perta i jam rio ki ba perta ya ki jinge jong ki khon samla ni nomla ban compromise tam belajan collection kam mentoy punya kan election kam mentoy punya job tan collection dari klet pat ya ka generation tengah semua habari bani ka roster system ka bala implement da ka sarkar Meghalaya ka dei ka wai pat ka benta ka bale kerki biang ko mangile kerki ha ka bade ba ka jingke nga po work suit habari ka jing tei ka building ISBT habari ka jing tuan ka dom ka ka khli jong ka assembly ka dei ka taw baro ka jing le kerki ngim kwa bani ka roster system ru ban le kerki dong kam ban review lem pumta ngaru na kalian jonga ngan hapat penkre nam tani ka next assembly session an wara ni ki issue bar ka jugo por ngan pelong ki issue election lem habari bani ka roster system tinga sngo ban kerpat ban kentu ya ka MDA government baka kam ban review ya ka roster system nomor kalong totally imbalance kamara ek tak jino balance hapre ke jaban rio klano silia tinga ngets kam hi pa ba aksutu bar khamtam ki samlaru ki sutu apre ni ka penta